Khublei ïa phi baroh. Na ka liang jong ka Good News TV, ngi khot sngewbha ïa phi sha kane ka program Wan Ban Mane. Ha kane ka sngi, ka phang jong ka jingïasyllok ka long ka jingsuk watla ka jingshaniah kam don shuh. Nga pynshong nongrim ïa kane na ka Salm kaba 56, ka dkhot ba 3 ba 4, bad Isaïah 26, ka dkhot kaba 3. Ha ka por ba nga sheptieng, ngan shaniah ha me. Ha U Blei ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong u. Ha U Blei nga la shaniah, ngan ym sheptieng, ka doh kan la aïu ïa nga. Men bat ha ka jingsuk ba janai ïa uba pynneh ïa ka jingmut ha me, naba u shaniah ha me. Paralok, ka jingshaniah ka long kaei kaei kaba rem dor haduh katta katta ha kane ka juk kaba mynta. Ka daw ka long ba ka dor jong ka jingshaniah ka la hiar haduh katta katta. Wat haduh kita kiba ngi ong ki dei kiba ïajan bha bad ngi, ne kiba ngi ïa ïeit ïa thoiñ bha, kita ruh ki lah ban pynsngewsih ïa ngi haba ki phai lyndet na ngi, ne haduh ban thok ban shukor ïa ngi. Kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ka jingïatiplem kam don shuh. Ki dkhot kiba nga la pynshong nongrim ki pynkynmaw ïa ka jingkular U Blei ba watla ki briew ki duh noh ka jingshaniah, pynban ma u um pynjah ïa kita ki jingmong jong ngi, hynrei u pynkylla dur ïa ka sha kaei kaei kaba kham itynnad. Bad kata ban pynïoh ha ngi ka dohnud ban shaniah tylli tang ha U Blei bad tang ha u hi. Ka nuksa na ka ktien jong U Blei ba ngi phai sha ka Salm kaba 51, ngi ïohi ka jingim ka jong u David. Ha ka Gospel jong u Ïoannis 21, ka dkhot 15 haduh 17, ngi ïohi ïa ka jingïathuh shaphang u Petros, uba la ïoh pat ïa ka jingshaniah hadien ka jinglen ka jong u ïa u Jisu. Paralok, ka mat kaba nyngkong kaba nga kwah ba ngin ïasyllok ha kane ka step halor kane ka phang ka long ba ka pyrthei kam lah ban ai ka jingshaniah kaba thikna bad kaba pura. Na kata ka daw ba ngi phai sha ka jingrwai Salm ka 118, ka dkhot kaba 8, ka ong, lah kaba ngeit ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha u briew. Kaba ar ka ong ba ka jingshaniah ha U Blei ka dei tang kata kaba bat skhem ïa ngi. Hebru 13, ka dkhot ba 8, U Jisu Khrist u long ujuh mynhynnin bad mynta bad sha bymjukut. U Jisu u bym ju kylla. Ki briew te ki lah ban kylla. Ki briew ki lah ban phong kawei ka riam ha kawei ka sngi, kawei ka riam ha kawei pat ka sngi. Bad kata ngi lah ban sngewthuh ïa ka jinglong jong u briew ba u long jong kawei ka jinglong bad da kawei pat ka jinglong, kawei pat ka sngi. Hynrei U Blei u don ka jinglong kaba long kumjuh. Haba kiwei ki pynkheiñ ïa ki kular ki jong ki, kiwei ki fail ïa ngi, ngi dei ban kynmaw ïa kawei ba ka nongrim ka jong ngi ha u Khrist, ha U Blei, ka dei ka ban long kaba skhem. Namar tang ma u hi uba dei hok ban ïoh ïa ka jingshaniah. Kawei pat, ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun Khristan, ngim lah lait na ki rukom mong, na ki rukom jingshem ka jong ngi, ha kaba ngi dei ban mad haba ngi duh noh ka jingshaniah. Salm 147, dkhot kaba 3, u shna ïa kiba la pait dohnud bad u spaiñ ïa ki jingmong jong ki. Phi i kum ki briew, ki don kita ki rukom ïaid ki jingim ki jong ngi. Ka don ka por kaba ngi ïaid haba ka jingmong ka dang khluit. Ka don pat ka por kaba kum u Habakuk, ngi kum khñium, ngi kum kylli U Blei, balei? Ka don ka por ruh kaba ngi ïaid kum u Jisu ha Gethsemane, ha kaba ngi hap ban shu pyndem beit ïalade ha khmat jong U Blei. Ba ka don ruh ka por kaba ngi lah ban ïaid ruh kum u Joseph, ha kaba ngi dei ban klet lut ïa kita kiei kiei kiba ngi sngewsih, ïa kita kiei kiei ba kiwei ki la leh kiba ngi ngim shaniah shuh ha ki. Hynrei ban pynbha pat, ban pynthymmai pat, ban pynlong pat kiei kiei kaba itynnad bad ka rukom long kaba sngewbiang bad kaba sngewbeit biang sa shisien pat. Bad ban long kumta dei tang da kaba ngi shaniah ha U Blei. Bad nga kwah ban kylli ïa phi ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi phi don ha kano ka jinglong ka jingim ka jong phi? Hato phi don hapdeng ka jingmong? Hato phi don ha kata ka jinglong kaba phi kylli U Blei, balei, balei ka jia ïa nga kumne? Ne lehse phi don ha kata ka jinglong kaba phi la shu aiti lut ïalade ha U Blei? Ne phi don ha kata ka jinglong ba phi ong, to ngan klet noh ïa kiei kiei kiba rim, to ngin ïa sdang pat da kaba thymmai ha kane ka jingïadei. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 haduh 4, ka kren pat shaphang kawei ka bynta. Kata ka mut kaei kaei kaba kham phylla ha ka jingai ka jong U Blei, wat hapdeng ka jingkthang ka dohnud ba la duh ka jingshaniah. Bad ym tang kumta hi keiñ, hynrei ngi sngewkmen ruh ha ki jingjynjar, da tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah, bad kata ka jingïaishah ïa ka jingshem mynsiem, ïa ka jingkyrmen. Haba ngi duh noh ïa ka jingshaniah jong kiwei, kumno keiñ ba ngin leh? Hato ba ngin pyni la ka jong ka bor? Hato ba ngin sait khuid ïalade? Ne ba ngin pan bor na U Blei ba wat la ngi la duh ka jingshaniah, kaei pat ba ngin leh da ka mynsiem kaba thymmai? Ka jingaiti ka jong ngi sha U Blei hapdeng kata ka jinglong kaba sngewsih, ba ki briew kiba ngi la shaniah ki pynsngewsih ïa ngi, ba ki briew kiba la shaniah ki shah kylla ïa ngi. Kata ka jingmong hapoh ka met ka jong ngi, ka dohnud ka jong ngi ka don. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba ai ba uta u sohkhliang ha ka met ka jong phi, kata ka jingmong kan long tang kum ka dak ban pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban shaniah ha U Blei. Ngi lah ban puson ha kane ka sngi, kaei kata kaba pynkthang ïa ngi? Kaei kata kaba ngi sngew lynga, ngi sngew pisa, ba ngim lah shuh ban shaniah ïa kiwei? Hato mano ba la pynkthang ïa ngi, ba la shah kylla ïa ngi? Bun sien ngi ïohi ïa kata ba ka jia kine ki sngi, ba ki briew teng teng ki phai sha kiei kiei ki bym dei ba kynja Blei. Namar ba kita kiba la ïeit, ba ki ïeit, ki la shah kylla ïa ki. Hynrei ka jingkular ka jong ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Don ar tylli kiei kiei ba ngi dei ban kynmaw ha kane ka sngi. Kaba nyngkong, ka jingïaineh ka jong U Blei. Deuteronomy kaba 7, dkhot kaba 9. To tip namar kata ba U Trai uba U Blei jong me, ma u uba long U Blei, u u sumar ïa ki hukum jong u haduh 1000 ki pateng bynriew. Bad kaba ar, ka jingshaniah ha U Blei hapdeng kita ki jingshem ki jong ngi. Proverb 3:5. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ka donkam ïa ngi ha kane ka sngi ba ngin leh lai tylli kiei kiei. Ban duwai, ban wad ïa ka jingïalam ka jong U Blei, bad ban pyntngen ïa ngi. Kaba ar, ban pule ka ktien ka jong u. Bad kaba lai, ban map. U Blei u ong, jied ïa ka lynti jong ka jingmap bad ban shaniah ha ka jingkhraw ka jong U Blei. Ki kti kiba jem snam ki jong U Jisu ki pynkynmaw ïa ka dor jong ka jingmap. Bad nga kwah ban pynkut ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka sngi da ka jingduwai kaban long ka bor ïa ngi ba wat hapdeng ka lynti kaba ngi ïaid, ba ngi duh noh ka jingshaniah. Kata ka jingsngewsih kaba la ban ïa ngi, hynrei ngi tip ba U Blei u don ryngkat bad ngi. To ngin ïa duwai. A Blei U Kpa jong nga, ïarap ïa nga ba ngan ym duh jingkyrmen shuh haba nga wan hapdeng ka jingduh mynsiem, haba ka mynsiem ban shaniah ha kiwei ka lynga. Ïarap ïa nga, A Blei, ba ngan kynmaw ba tang ma me uba nga lah ban shaniah ha ki por baroh, wat lada ngam ïoh jingshaniah nano nano ruh. Shim ïa ka dohnud pait ka jong nga, A Blei, bad shna itynnad ïa ka, khnang ba kan long ka jingthaw kaba iwbih ïa kiwei. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga pan. Amen.